Sasisian pat haganiga janmit ngi pedang snobha ya pi ki para benget bi jongi baro saganiga jinga seng khadu ka jinga seng penkut ka jinga seng ya ka bangi oban kliap no ya kaniga jing rakhi ya ka jubili rupa jong ka jinga seng khna ngi dap da jing sungu yo blai ubala kerku ubala long ringkat lembat ngi iwe pa iwe ni pediang snobha ya pi iwe pa iwe baro haga gerteng ke batiang tam ke jong utrai jisu ubolong unong penim baru nong sius pa jongi. As we gather here today, we have few friends over here who had come to the service with us. They might not understand our language, but they've been here since this morning that I've been greeting them. We welcome you to our church and we greet you in the name and the blessed name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ngini ok bani beteng, ya gedeng syakri ke jongi ha ga por, ha ga bangin yo bani yenglang, bani so bat unong ruai shemen sim, ka jing ruai ka ba ars pa nyo pulai, ka jing ruai ka ba ars pa nyo pulai, ka ba ga chorus ke jongka ka ong. Yaro yutrai, hallelujah. Ngan ya yaro junom shu, langadon sipo hajar, jing imban yaro, ngam sngobiang langan penlut baro yau. Let's see na kini ki para bangit ki jongi ki basong halte po gallery ki don kini ki para samna ba ki musim ki bokoror ki ba mnon ko jingruai let's see ki badai na kui pat kun hun balang subhaban ailam ki ka ko jingruai ki yo ban pet ban ya so lang kan lambat ngi ha ka ban ruai ya ki jingruai yaro ya ublay. We will sing together hymn number 273 as we stand and arise praising God with this worship song. Hadirin balada ban ruai kan ikajing ruai ngisno bhaban khot ya I ayom sara maulong ini ban pulin ka tin ka jong blai bat ya ikong ya isan shanazia saukmi ban yo ban duai bat pen kentang ya kan ikajing seng ka jongi hakikti ka jong utrai. Ya ro yu trai blatit yang hallelujah. Ngarang upegrim baso bayat syable Ngarwai bat Germen bangan yai rai junom hadu bahag wat kakek jong ungan ye Ya ro yu trai hallelujah Gan ye ya Junom shu langadon Shipo hajar jing emban yaro ngam so biang Nangan telet baro yau yaro Ai jing pente oh hallelujah Jingken show bakor bertekam laban Shisin trai ngala sang madap Daging kus Rai Henry minta ngadap daging mengerhan yaro yu trai hallelujah gan ya ya ro junom shu
ngan puli na ka shithi ka badingkong upol apostol shakinong koren lenong badingkong dikhot ka basa hudu ka bahnyong ngangu ya ublay jonga klem daput shapang jongpi namar kata ka jing ai ublay ya ka bala ai hapi ha ukres jisu na ba ha ki ai baro lapan man ker ha ya pi ha u ha ka jing nang kren baro bar ha ka jing tep baro kumba lapan skame ka jing pla ukres hapi kat ba pi phem shem duna ha ka no ka jing ai ka ba ya khmi lenti ya ka jing pen pau ya u jisu kres uba utrai jongi Dong pendam hak kajing tuai. Uji suba it ni aingo yang me ya kane kajing tap arpusan senam kajing sing kana ajongi ni aingo pamela kurku yang ya kane kasngi bar kawai ni pen kentang ya kane kasngi bar kawai haki kisi jong me kurku try kajing rai kajing tuai ki special numbers but kam tam kaku bor na ushakri jong me ni it pamela ngap kajing tuai jongi nabangi pan haka kerteng uji Chris amen. Blay ni oban kerku na kebenta jongpi ayom saramolong bat I sansiana zia saukmi na kebenta kading syakir ki bapila ai tu tuan nang ra yapi nang yalam yapi ba pinang long kejung kerku bat pinang long etiar badan bo jong blay hashwai ke bagi ni oban poi pat syaki mat jing duai ki baper kan ni kapor sashi sin pat ngakot lang ya upat lang jong utrai banya sok bagi zirwa shemen sim ka ba ars pa kendai pupra kajing ruai ka baar spa kendai pupra ka baka koros ka ongkat nu tiang udon hang ni utrai bat ki kemen habneng ki angel kat bangi ruai bat duai before we go ahead and continue with our service and pray for different items of prayers, we would be singing the hymn number 298 which talked about the presence of our Lord Jesus and his angel as we are gathering, as we are praising Him and praying to Him. Ini oban yang piak, ini oban yang lang sa sin pat ban ruai kan kajing ruai. Jing ya seng ki kena ban yi kwaru ban hi kai Shapang ka hok bat ka jing kut bangin yo shong ban utra Udan hang ni utran bat di kren ma bengi angel kat bangi rai batu wai kat nugi so ba bat di kren ban daman ya seng ru bangi rai
kat nu thiang udon hang ni utrai bat ki kmen habneng ki angel kat bangi ruai bat duai ngit skem ba ni ka por ka baminta habangi don ka ni ka jaka ban ruai ban yaro ban khot kerpat hai ka jing duai shau blei jongi ubolong nong pen im jongi udon hang ni baru kmen baru yo sngu he ka jing duai ka bangin penher hakmat jong ka jing duai ka baning kong ka bangin yo ye ka ban yo ye ka ban shim talang para banget para khna tungin aingu lang yo blei ngin aingu namar ki arpusan teligis nem ki bangela kenjo ki bangela ino shadin hadu kanika klip mat ka bementa ngin aingu namar ke jingkur khu baga jingya lam ke jong ya ka jingya sengkena bade ka balang ke jong ngin aingu namar yunus nem jong ka jing lekmen the jubilee ujong gaje sengkena ulawan ban jengok kerpang bat ulawan ya ka ban kerkhu ban pendap hangi da ka jing kemen badai jing kan mau bat ka jing suskun ya ki barok ki bau trai ulale ngin sa ya ka ban kan mau ki ngin sa ya ka ban pertu ya ki ngin sa ya ka ban sus kemen ka ban simat sunghun bangiyo ya ka ni ka benta bangin syakri ya utrai. As we move forward from here, let us not forget to praise our Lord for all the 25 years that He has blessed and has given us all that has ever been required for His service. He has been with us for 25 years as a children ministry. He has been with us during our year of celebrations of this Jubilee. With our hearts, let us come together and praise Him and give Him the glory that He deserves. Tungin itu ay kini kapor. Turai ni aingu yami ko turai jonga. Baga gerteng gerjong mi kalong ka gerteng kabari hok banyo. Ya gajing yaro baga jing aingu baga jing mani kajong ko turai. Memitrai mela kersyan, memitrai mela yalam, memitrai mela kerku, memitrai mela betinenti, yala kajong ka kam kajong me, haka balang kajong me hang ni king ko trai. Mela say ki mensim ki ba koridor trai bede chonga, naki long kmi, naki long kpa ki banyu ijngai, ya ki sanon kam ya ka kam kajong me hang ni. But mela say ru trai ki nong trai, ki ba koridor king ko Jisu. Ban long ke sok ning kong keng ko trai ki ban yeng hakani ka dong hakani ka tangan ban wanra ya gading syakri ka kam ka jong me ni kan mau keng ko trai na ka benta i reverend be ide chong i pastor kemen lang pathau na ka benta i ba tebor lang pathau na ka benta i ba bat scam lang sti na ka benta i kong anjurin milim umlong na ka benta i kong delphinium jerwa balesi ki wede keng ko trai ki bangan ma ban ken mau kan ka por henrei ki bala tre ban sedang ban bet yo sembai ka tien chome ni ka jaka ban ngi ikam ni kan ko tura ka kam ka chome ka roi nyango yame na mar ki jingkur khu ki ba mela the ringkat lembat ngi hau ni usnem barosh snem bangi yo ban sakri yame trai ha ka jing le kemen keng ko trai chong ka jing rakhi ba ka jing pendon burom ya ka ni ka snem chong ka jubilee ka burom yame bat tang yame ngi ai mendaru bat halagarta hagar tengjong Jisu. Amen. Kipor kisni kila nang yat, bat ngi ki kila nang ja kila nang pendap. Yak ka bala tho, yak ka bala kren da ka tin ka jong blai. Tamba kamut pat ka kam ka jong blai kan kut no. Kading syakri ka jongi, kading syarai ka jongi kan kut no. Kajing syakri ba kajing syarai kajing sengkena kanang yat nang ni syakmat ngimtip ke ega banja ke ega la syai henrei ngitip ba
kajing khot kajong blay yangi kalong banginang syarai banginang duai bat banginang yat hakaban apkermen hau kajing kerpat kajong kalong ko para benget bat ki para khna baro tungin duai ya kajing lam kajong blay nang ni syakmat umau mer balarit sedin unlong umau uban aiman simingi bagin jam syakmat baru mau mer uban syakmat ubang ingin jam ngin kemi lenti kita her bagin yok ban pendon burom yo trai duai ba ublay unang yalam mela ka kam gajong hapdeng kajing seng kena unang sei kimen sim ki ba koridor unang sei kinong pla unang sei kinong syakri barki sakhi ke badan bor ki jong nakani ka balang ngila du no iweni ki pasta bi de jong iman dagasngi hada nginget scam bau bleu nang sei shibun ki weipat ki ban ngap ki ban yosngo ya ka calling ka jong blei ban le cha ka kam ka jong blei ban long ki nong pla ban long ki sakri ban long ki nong ra ki nong kit ki nong ba ya ki kiu ba di ka kam ka bagantang ka jong blei naga jing seng kena un sei ki samla ba ki kena ki baru blei bat ki ba shep tieng ya ka kam ka jong blei. As we move ahead from this year onwards, we seek the wisdom, we seek the interference, the intervention of God to our ministry, so that God will produce more and more of His children who is God-fearing, and also those who would respond to His calling to be the servant, preaching, teaching, and give service to the church and to mankind. Tugi ni duai kan ko por bo bleng nang sei na pleng jongi baru nang yalam me ka kam ko jong nang ni shakmat ko trai jonga ngi duai pada ni ko por ba me nang sei pleng jongi trai ya ki khun ki jong me trai ki ba koridor ki khun trai ki bar hemman sim ki khun trai be de jonga ki bala pan ya per ya la de na kan ka perte ban long ki atyar ki jong me ken ko trai ki ba me ni oban panan kam ni ki na ka benda ka gerdeng ka ba krau ka jong me ken ko jisu Giba meni oban pelong king kotorai ki mau dong jong me king kotorai giba ka pertai kan I ka jing sai ka jong me ka badak bagi king ko jisu be de jonga kin long king kotorai ki ban long kinong kit kinong ba ya ka tin ka jong me ya ka kam ka jong me kin trai shitam bar kin yo snow ka jing khot jong me trai ban long ki briu ki jong me trai ki ban pendap ya ka jing pen em king kotorai ka jong me trai be kin trade up ba kum ta trai be de jong ai ka gospel jong me an yo ban pla bar kin yo ban sarai hapdeng king kotorai pat langu jong me bar hapdeng king kotorai ki ban sing be baron kam ni ka jing pen em ka jong me Ngeduai turai menang yalam, ya kajing seng kena nang ni syakmat. Bemenang kerku king koturai, haki benda ki beper barok ni syakmat ki bagiran ban pendep, bagiran ban jam. Kerku ya executive committee, kerku king koturai betul ki parak kena barok. Ngenang sana kajing it, ngenang sana kajing it, hakajing syakri, pada ka bor kajong me ki por barok. Haka gerteng Jisu nang prem gila duai. Amen. Nginyo ekajing ruai ki bagerpang hakani ka por ka bementa. Hoi kat kumpa program kin don kumpa santali ke jing ruai ndre ngi sngothu naga haga jing dei bat ki para bengi jongi naga ying jongki sokya le sing la banong family hani ka bengi ban bu kiram la shu bandon dekat lembat ngi kan ka por harin ka di ka jing ja ka basusi ka belawan banja haga ying ka sem ka jongki ngiron south li ke jing ruai ke bagerpang bat ka tin ka jong blai ke bengi ni osngo lingba weni ki sakri ki jong trai iba angkodan khadut iba ron kat lembat ngi kan por ngi pedang subhai pi ba sakani ka jing seng ka jong pat saka balang ka jong hang ni ha ton masar kawai ka banga kwa ban ong ha pedang jong kan ka por ka long kani ka long ka por ka bangi ai ka jing sakri shau blai pilapan kre kat bakum ka jing thmu ha ka don jong pi lingba kini ki sngi ki por ki bala da baro ndai ha pedang kani ka por ka bale si kebaja kum kani ka jingja isko don ka jing sukta ya ka mensim ka jongi ba ngi don ka jing skulam na ka banta kani ka yeng para banget tungin kan mau batungin bu ha kani ka por ba ka jing sakri ka bangi asha ublay ngin asha ublay kum ba ka dai banlong hoi kata ka jing sko jingi ki don rai kum ba pila pen kre kum ba pila it
kumba pila pen gentang yele di utrai ai kata ka jing syakri ki jong pi kan upor bat ka ngai kan long ka jing kerku na ka benta jong ingin kershan na ka benta jong pi ha ki jing duai. As we move ahead, we have 4 special numbers that we will be listening today at this evening, and along with the Word of God that will be shared by one of our Brother Gordon Kardot. Let us bow our head in prayers to sanctify this moment, to give them the strength that God will be their strength, will give them the wisdom, and also through their songs and the Word of God that we'll be listening, it will teach us, it will bless us, and it will give us encouragement and nourishment to our souls. Tung ni dua lang ni kapor, mau durai bani oban pikentang ni kabenta kini kini syementa, ya kajiban kizengruai kebagerpang, bari kaktin kejong blay ya begini osno, hagani kejan me. Udurai jonga, ngini osno ya kaktin jong me kani kapor, kebangini king koturai leng baki south li kejengruai kebagerpang. Ngaduai turai bede jonga kila pen kre, bari kila ai kapor kejong king kucisu. Kadonot joki turai kan kapor ai kan long kabla pengentang, bari kabla kam ganti badi okanti da mami turai, hakabakin jengking ku turai, da kajing long ringkat kajong me kajing slur, bari kajing dap umun sim jom me turai, bagi osno, ya kajing keren kajong me lema kajing kerku king ku turai, haki sur king ku turai kajing tem kajing ut ke basno bang kesno tiang, ya kaburam kajong me bagi no kajing kerku yangi, ya sakri jong me turai, ba me don ban keren, ban wara ka tin kajong me kan kapor, unlong ka tendong pen sawa, ban keren ni kajing sisa kajong me turai pleng jongi, baru ni king ku turai ban kta yangi, leng bagi tin kajong me king ku turai ban hikai ka ban yalam yangi, sa kajing em ka beriu blay bat ka bayade ba kamon kajong me, yala pengentang no agar tenggeran bor kejong Jisu. Amen. Hisai begin pois yakini kejeng ruai ke bagerpang, ini ke por ke mentang ini oban lumi kejeng show. Berkat bangin angin lumi kejeng show, ini oban ya simentalang haga bani ruai lang kejeng ruai ke ba arspa nyupuar. Kejeng ruai ke ba arspa nyupuar ke ba ini oban ya ruai lang borok ke koras ke bang. Tokin yaro yu Jehovah buram jong uhak tang mau halor baro buram jong uhakli tam buram jong uhakli tam buram jong uhakli tam halor beneng halor pertheng. Before we listen to these special numbers and also the Word of God, we will proceed ahead with our service in giving our offerings. As we give our offerings, we will sing hymn number 272. Hallelujah, ya royutra, kuki blen ya royutra, halor baro, kiangel ruki yaro, baro pajo uyaro, kasni kikur baru. Jehovah, Dhamma uhalor baro, burung jong uhakitame, burung jong uhakitame, burung jong uhakitame, halor neng halor pertei, baro yaro. Jehovah, kulung thao kang mauhi, nothing's can yaki judo, ineda bojohi, naperthei yaro Jehovah, kirana duryau baro. Jehovah, Dhamma uhalor baro, burung jong uhakitame, burung jong
uhat kita urang jo uhat kita halor neng halor bertei kiding sobat kiding kedang ilum renung krau baro iba parti bar jing kisem reng baher baro kisem bertei pat babaro nong sensyar bertei baro itenan sang lakin nari ya kerten jong uyaro Lokin yaro yu Jehovah nang mahu halor baro urang jo uhat kita urang jo uhat kita urang jo uhat kita halor neng halor bertei Agni ka por ka pementang iso kemen shibun ban khot ye we ne ki pioneer la sing la banong jong ji sing khna ka jung hang di ki balong kinong yalam ki baning kong iba bat scam nang sti in yo ban wan sakmat ban duai ban pingentang na ka benta kini ki jing I would like to call our brother Bat Scam lang sti to pray to give these offerings to the Lord. Te sai abaning kong adap da jing so komen kabakramo ngas ngo kumba ngidang ya sedang kata jiseng kana ngi kidur kemat kiba rim bang ai mo ngi songo ye ki rangba ke jongi kilong kemi ke jongi kiba i jingai kam ta ma ke jingelam jong pastor sparket galong ibla i jingai te lengba ke jing ai songo pha jong kayeng ju ikong palai bang yo ban sedang ke jiseng kana ke jongi mo ngas tenat ki yaki prakna jungi keton besar kilong kiba nget senang naduk mensua haduk mentang ngai tengah sengongu iblai kat ni kayeng ke internet ngi layo mo ngi sengo dop ban sengo ban ada ke jingi ro iblai tungin ong lang yaro utrai yaro utrai yaro utrai tong penem jutwai traji su bakodor ngai ngu ya me tengin traji su bakodor malam dan kat sisa kan trai ke jingi ya kejeng sen kena kejongi kentra Yesus bakodor milai lame mame kentra Yesus bakodor dak khamat bre kejong me kentra Yesus bakodor ngilong ki bre ke beduna kentra Yesus podor hapor pengistang ki jeng kena kejongi kentra Yesus bakodor mame kentra me lam mame kentra dak di bre kejong me kentra Yesus bakodor ya rap ki kinong kit kam jong ke jeng kena nang ni sa khamat kentra kilong ke bait ki bes ngorit bat kham tam ke lam ke bor jong mensim kejong me kentra Yesus bakodor bakin ton kan nang ni sa khamat baki kelang kini marjan juga ni keton masar kan trai kenyo I ken pai kmat chikani ke yeng ke bakantang ke jong me kan trai Yesus bakodor ger khu me kan trai Yesus bakodor ya ki prakhna ke jong ni bo bomban kan trai ni kapor ule dan bor kan trai Yesus bakodor men don kat men tenenti me kan trai Yesus bakodor si benta kan trai Yesus bakodor ngatwai nam ta ke ni ke ching ai ngu kan trai blang ke balong tang khendiat kan trai na ke ching ai ke jong ni kan trai men ger khu me kan trai men ger khu ke prakhna men ger khu ke kam ke ti jong me ki pa ke jong ni kan trai Yesus bakodor ger khu hi me kan trai bangin don ke jing I ki jing sngret bat ke jing I kham tam man chak ya ka teng ka ba khoi ke jong me yang ni pan ke teng Yesus Nazaret amen. Thank you, Ba, for your prayer and dedication. Tingin poin no asyik benta ke bagini ok banyo snow gini ke jingruai ke bekerpang south lagi badan hangani ke por diklaim dapen slam suapan kot no kwe den kwe kumbang kot sumpaban wan kanum kot kanum yang sosiasian ban kot ipi haringan repeat arsin menta sumpaban wan kumbang dia ban kot ipi kwe den kwe in order ke bandingkong ini yo na I Dr. Dunbok dan Ser and family ke baar ini yo na Jonathan dan Tatiang bat kimen mo yong bet family yong angadang tan hi ime ti ong no bat kimen Jonathan dan Tatiang ancestors mo tenang tang ini yo na I alipi sara mo kum juru na kilong kami bat kilong kapa jong kapalang ka sungi hang ni sai sing no nong biang ke bandingkong na I Dr. Dunbok dan Ser
and family, ni Jonathan Thiang and sisters, na LP Karsara, but na kilong kami but kilong pa jong kabalang. Di kejing ruai jongi hani kapur. Kan chupan kan mau yang iba ar hajar snem menshua ublei ulale bon ki kamba de but udang yai le hi but ar pusan snem menta niu I kani ka singi ka bapen I ya ka kamba ka bakrau ka bale ublei ya kani ka dong kenton masar but nang ni sakmat ublei undang le bon ki kamba kamdon ke ka bamla but ublei ho ni nang ya bon ki jing nang ni sakmat ngila bani kendu ki eryong ngila bani kendu ki ba ngimla ban bodur henrei ublei undon ringkat but ula onghi hakapor ka bangi that ni luai ni sngodu jingkermen Matius katwei arpupra ko ong wan shanga pi barok ki bathaj bat bakia ka jingkit tingan penjem yaki. There is no problem too big that God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. As we go ahead in our lives, in our church, as 25 years again, as we go forward, we will face many hardships in our life, but God has promised to be always there for us. And this song will help us to take the grace of God along as we move on in our day-to-day lives. I know my brother that he will carry you. And if he carry the weight of the world upon his shoulders, I know my sister that he will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. Ang danjing kabakra kabang nada ule, ang dan kilong babahen ublay lapin kanya, ang dan neryong hajin ublay lapan pinjen, ang dan umat panginjaw ublay lapan niya, na upaya jikya jong pertay halander penjong ngatip ko para bain unbaya piu wala jingye jingkus kay kipan piladu jingkermen lena utaya jingkin unbaya kiru na upaya jingkya jong pertay
jingkus lagi bang bila du jingkermen Rena utraya jingkir un baya kiru Amen. Hak peningkong mo sobat ai kublai pi iwe keteng tiang tam jong trai jisu nong pen em jongi mo batru ko apan ai kublai ke jing sen khana mo kala kan mau ya ka keteng jonga bat ki men jonga mo ban yo ban ai kini jing rai ko aru ban ai kublai ki perlok ki jongi mo kila yo ban yarap ban pentem yingi kini ke jan miet mo te kini jing rai kre original version la thoi kini jing rai kerpang na beta kini ka arpusan senam kejinda arpusan senam jong jing sen khana mulai kenton masar mo te po jong ni jing rai mang yi yo ban tho ma phang ka jing bha jong trai mo kejing don ka jong trai bat ni arpusan kliki senam ni la yat mo te ula don ka bat ni bat kinong ya lam ki jong ni bat kadon kejing keli bat ke jubab mo ha po jong ni jing rai mo ngai kan long jing kerku yang abri ngilang barok mo
nak bentar ke puram jong amen. Kerteng jonga de alifi mentangan rai kajung rai pekerteng mo Jesus. Kendiat shua bangini ruai ngashua bandong ba ngisodap jing kemen shikade tening kong ikon aingo yo play ma ba ngiyo shio kilat ban yo ban pendon burom yo tenika janmiat actually ki ong ye banyarwai alifi but family yang ni don alifi don pa jang alifi ti kemi jang alifi ong asule rai kendiat bangam don sur yang an sulong videographer nam ta janmiat ti don ang to mat ti akan tiga jan ni alifin ai ke jingruai ngan yarap tak badan gitu. Kita ini kendiat tak besi. I wake up every morning with a prayer in my soul. Thank you God for my blessings and for help as I grow. And no matter what my day brings, I know just who I need. I need more Jesus, Jesus, Jesus. A little more light, a little more love, a little more hope. I need more Jesus, Jesus, Jesus. When I'm by His side, He lifts my heart up and fills me with joy. As I walk with my Savior, hand in hand every day, I'll just rise like the sunshine, making friends on my way, living life with caring kindness. I know just who I need. I need more Jesus, Jesus, Jesus. A little more light, a little more love, a little more hope. I need more Jesus, Jesus, Jesus. When I'm by His side, He lifts my heart up and fills me with joy. His arms are wide open. He tells me I'm chosen. I'm a better me when I choose Him. I need more Jesus, Jesus, Jesus. A little more light, a little more love, a little more hope. I need more Jesus, Jesus, Jesus. A little more light, a little more love, a little more hope. I need more Jesus, Jesus, Jesus. A little more light, a little more love, a little more hope. I need more Jesus, Jesus, Jesus. When I'm by His side, He lifts my heart up and fills me with joy. He fills me with joy. Nakapenta kapurong uplay, amen. Oh, San Kisne
Nyango yo play daga benta kini ke south li ke jingruai ke ba koridor ke bang yo ban yo snow ha gani ke janmit play yo ban kerku ya pi i doctor dan bokden ser bat ke yang kesem ke jong pi na ke benta i ba Jonathan ringkat lembat Shipara na ke benta i alipi ringkat lembat i papa jong i meme jong i bat kumjuru na ke benta kilong kami kilong kapa jong kapalang ki balayo ban ai ke jirwai ke koridor ke balong ke jingker husibon na ke benta jong i ban bagan mau ingi udonu jisu wala ba ubala kit halor ka terpeng jong u ki pop ki jong i bat giron kam tang yu ma u ba jubab ma u ba loreng kat apdeng ke jingkeli bat ke jing ke bangi mat ha ga jing em te ka we ka bang kham sutan ka long ba ngiyo ban yo sko ke jirwai koya na kilong kami long kapa let's see ha ga jikan mau janga sin baning kong be roi lang mo shiptemen gidon be shimentalang apet nga sultan nat shibun men ki baki yo ban shimentalang kumni tingi it's camp ngin yo ban yo sngo pi nan sakmat kumni yo sngo ka bang ba kasur aba pirwai lang boros kata yishimpat simo bat jong serang bat jong kentai pi khle hi rimental jong serang jong skill rai serang jong kentai ki rai kentai kasultan nat shibun ba kasgo long ka jingker khu ha bang yo ban sngap te to ngani ko por ka nang ya ten rin magari jing seng ka bakhat do ngin ya sha sitom kendian khot ka praise and worship team kanyalam ka way ka jirwai action bat baron pleng jong i ke balong lai lut ban shat ngin yeng lang ngani ko por ban yo ban shib bentar kat lembat ki namar stang kani yo por ban ruai ban shat ban lek man utrai ya kani ko jubili bari ka takin selam pare ka jirwai team arsin nganum yang shu an renga khot no i nong kren iba gordon in sio ban shimba de ke benta ka jong i ban ya sam ya tin ka jong oblei hapdeng jong i we will rise together and take part in singing praise in one of the action songs that will be leading by the praise and worship team and also the theme song that has been prepared by the team to sing along for remembrance and also to give thanks to God for this jubilee. Let's all rise together. Tomorong ini oban yang lang. Daga jing light lut long kami long pa baro. Sisin ni long ki kena. Sa sisin pat kan digapor bagi kena. Tugin ni long kena biang bagi ni oban sakriyo. Terakhir scam ki long kum tah yeng ringkan la bagi kun jong pia bagi keli jing keli. Lamar ki siu jong pia bagi lek kai bat ki. Jadi ka long kapor ka ba khamat jong blei ngin long ki kelung ki kun ke jong blei ban oban pendon burom ya gerteng ke jong. Ini oban roy lang ke jing roy ka bang. Walking the light no. Walking in the light. Dia lagi action semua. Walking in the light. Walking in the light. The light of Jesus. Walking in the light. The light of Jesus. Walking. Walking, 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 well, in the light, Jesus. They see him walking the light. Walking in the light, Jesus. Walking in the light, Jesus. Walking. Walking, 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 in the light of Jesus, in the light, dancing, dancing in the light of Jesus, Shabha, dancing in the light. Like Jesus, dancing. Keep us in time. Dancing, dancing. Well, in the light, in
lai nhiều bạn nhiều loài chỉ loài cái team mo cái này cái last chính là sinh này cho cái này cả Silver Jubilee này nhiều loài thì don cái lyrics này nhiều loài lắm nhiều loài là cái team nó được bắt đầu nhiều loài jam mo baru Kajingit Kajingit Bajing ai ai Jingker ku ki balashe Ki ai tu nami ablay Galinti Shita milong Kasyara kabayalang yangi Ala kesini ai nu Dekat simbas terus tangi ruai biang Kajing in Bajing ai ai Jingker ku ki balashe Ki ai tu nami ablay Kalenti Cipta melong Asyarat kabayalang yangi Ala kesini aigu Dekat simbas kamu Nilong usia juga imame Nilong usia juga berkei Nilong usia kemensil jongi Ani aigu teryamin rai Naba melong ublay bakar Kajingit Kajingit Bajing ai ai Jingker ku ki balashe Ki ai tu nami ablay Kalenti Shita milong Kasyara kabayalang yangi Ala kesini aigu Dekat simbas kamu Nilong skin juga imame Nilong skin juga berkei Nilong skin kemensil jongi Ani aigu teryamin rai Naba milong ublay bahar Lay bahar Lay bahar Lay bahar Lay bahar Lay kang yang ingin ai kabulong Lay kang yang ingin yaro judong Lay kang yang ingin ai kabulong Lay kang yang ingin yaro judong Nilong sil Nilong skin juga imable Nilong skin juga bertei Nilong skin kemensim jongi Ani aigu teryamin rai Naba melong ublay bahar Nilong skin juga imable Nilong skin juga bertei Nilong skin kemensim jongi Ani aigu teryamin rai Naba melong ublay bahar Lay bahar Lay bahar Lay bahar Lay bahar Tôi pendam bằng chừng đuôi Blake Paji bab neng Iwan khmat jome nega Janmiet jome nega sni bamanta try Bani seng langi kerteng ba khoi ki jome Banai ngo eme try nama ka jingle bha ka jome Banai ngo eme try nama ba me melong ju menin menta shi bom ju ko try Me yai ne a try me long faithful a try
na kawi ka pateng shi kawi ka pateng na kawi ka sngi try but kum ka balang hang ni try ngi wan ban ai ngu eme ya ka jing long faithful ka jong me hagini ki arpusan ligi snam ki bala late no a try lamba ka jing sedang jong ji sengkna hadu ni ka por pementa ban yo apat kum ka balang a try ka balang hang ni po kan tan masar a try ni ai ngu eme try bangi phai den kum ka balang ni ai ngu eme ka jing le pha ka jong me mdon e ban ai shme try shim ka buram shim ka jingo shim ka jingero ya me batang ya me jisu milong sim jong is milong try jong ki try jis pede ban ai ngu eme kum ka balang a try bat hang ni ka jan met ka momenta try ai ngu eme ka jing ruai ka bagla ruai try ngai skam ka la kio khmat ka khet ka jong me ka jing duai ka jong ya try ka long ka jing eu bi a khmat jong me ka ba me men ju ba pa try ka jing duai ka jong ya try jisu ngai skam ra shem ka jing so bha ka jing shakri ka jong mi jong ya me ni ka jan met momenta try ni e ya me try jis pede dei number me e try yang ya try but try hani ka por momenta haban pet khendiat na ka ktien ka jong me try nga ngam long e ru e ma try nga long tang nong pop oba kraw tam oba me man siu spa ka snam ka jong me jisu try be de ai ka ktien ka jong me hani i por ba khendiat a try ban yo ban pen snow hani ka jan met ka momenta try kan shong sa ka do nuot jong ki hep ki baret ki khon samla yang ki long kami ki long pa baro a try jis be de ka khui ni ka por barang sa baro ha ka teng jong jis nong pem mi twai amen hani ka jan met hani ka met mom de shu jan met la de ka met ai khu ble nam ta jong phi baro ki prab ngen hani po balang po kan tan masar ti ka de sien nong kong nga ban poi hani ka yeng mani ka jong phi wat la bun sien nga wan yeng jong para jong nga poi kha hang ne mo mi sko pani thu il phi ndiat mo kerteng jong nga de golden card doin ti la da phi thu i para jong nga poi kha hang ne po kan tan masar tang ne hajan ni pastor oral card doin tingi di para kan ti nga ngadi men mi di para jong nga ti phi thu hi nge selan pra arngot nge ne kman pra arngot la se mo ti don ki por le jiseng he kan jiseng assembly bro khoj ki don ki kena sama ki wan kinamut mengadai pastor oral ki ong pastor tu ka program bu pi ka biang em ong ngadai men pi ngam tu wadu kan no ki ya long kumju mo ti hani jan biet ngayo ban wan bat ki khon janga ngi don arngot ki khon we can take vision rang leng bat i mrs janga ti ngi wan ra ka jing ai khuble ya pi ti ngi sa pa ompling ti ngi wan ra du ka jing ai khuble na po ka jiseng na po ka Sunday school jangi po rong thamai ngi ket na po ka Sunday school ki no hikai ngi don rengkat bat ki no hikai bat ki students ti ngi wan ra ka jing ai khuble ta jong pi kan mau la mi ngi jing duai jing kit ba khia bha nomor kelas tu ki kena ki la bon ngi don kumban riu spangot e kena kumba ar flight lagi kelas shibon ke bangi don kamban besai kena ya ketien ke jong ble ban ngi shibon ki jing le phla ke jong ble ke Sunday school jong e tingi jukan mauru ke jing dwai sha jing et jong ina ka por ya ki balang ki baper mo ki noket kam baper no do jiseng kena jiseng sabna jiseng jong ki long kpa ban ngi scam ba phiru phikit lang ngi ke jing dwai mark liang bolang ngim kit specific da ka kerteng ngi dwai nam ta ki noket kam baro but ngi ai ngo u blei ba ka kam jom le ka ya but ngastunat bani thu i phiru ba pa ompling jongi ni la snai ka imani te le se stang khndiat por ngi oban sedang no ka balang ha pa ompling ru ngai ngo u blei ka ta tingila don ko basis pa nyau yeng e pa ompling ti ngi scam bo blei yo ban kerku kan mau lam ka jing dwai meng yo ban sedang no ka imani le se khndiat por ban wan ti ko ban ra ru jing ai khu blei na po jiseng dong jongi jiseng dong ha pa ompling idon te ki ong sai ku blei nam ta jong phi hang ni ti wan ra jing ai ku blei nam ta jong phi na po ka balang ompling ti ka por kala nang ya nganam sim ni ka por tang khndiat namang ibon ki students mo hang ni la shai ka singi pi hablet school ki blan school le se ki mi ka pa pla de nyat istri lepa mo class 2 ko ngi don ki khon barat dai tek be ka por mi hapan biang tang san minute 10 minute kin slam tem long dai tingi don kam man thia ka por ngi don kam man khi ka por tang shu slam khndiat mlong mo ngi beli bu school pi even step dai ki mi ka parong ten sebagi banyak kali pe ka pat jong ki mo
setelah slam kendat itu melong show. Dai, tinggi dan kamu mi ya kapor panlat nak ke ibaro ke jing len a jing pisah mo teng la tiap miet han rum long tinggi ni pet nak tin jong blai tang kendat. Ini yo banyak pet nak Steve nong kong Paul Syekh Thessaloni kalau nong ka pesan ka dekat ka bakat pra. Nambar ka siti ba ayang ngaru la ong man kren sipang ka jing songo. Tingon keren kendiat sipang jing songo. Le se kani ka dekat babun pen jong pi pela tip nei nadu kena red. Pila puli lendet mo memory verse ngi bela orang ba ngila puli na ka Porsche ka por dengan puli bangsa sisin. Ka onggup ni hake ke ibaro tu pin ai ke jingmu namar kani ken kalong ka mon ublei how grace Jesu syapi. Sa sisin ngan puli hake ke ibaro tu pin ai ke jingmu namar kani ken kalong ka mon ublei how grace Jesu. Kot ba parang ko in everything give thanks, for this is the will of God concerning you. For this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Tinggi suka ban keran kendiat sipang ka jing songo. Mo songo kata ka jing songo. Stunat baktin kasih nei ka jing songo. Kemen hadu kata hadu kum ban ngu mo. Ban ngu ban dem namar belai. Mo pis ngu kemen pelat. Piaro pisngu long grateful hadu kata mo ndai kan ngum ten jungi pikwa ban tip sipang ki briu nei sipa sibu I nong ilam je seng kwa ban tip yang nga kai bodon hadon nut jonga kum nu pintip mut pin syong kai bat nga tang 5 minutes pintip lut kai bodon hadon nut jonga nomor kai kami nak sintur mo piju siam na me kata dan kibri pisong kai pimpat ji kendu menu first time pi kendu pisong kai la se jing kawai la de jing ya brio na pi kendu hanono ki social events mo pisong kai sipang dan kibri pulang doom and gloom mo bas mo bekum padon lo badum deh ni long negative bad kami na skor kami na kamat kami nai kasilai fi na po kami na donut mo dan kibri ke basyukunyum kami na sentur pi kai kadon hadonut jengki kibes ngomu kami nai mina sentur ndai mo kalong dai mumta mo kalong dai kibri pulang positif kumno pintip pio ngoro sentur jengki maka slay na donut te kamna bon konten kami la donut jeng pi baca clear but kami kintin baca clear kumno pintip ya kata pitun ko do ko siu jeng pi hapo paya mi ki ai ABCD but kami na donut pi mla bon konten ndai mo tun ko siu tu pang ba te kelet komi nei kemut gadan hadok nut haban pan mam no blai haban kalau mut dai ta jing songo ngaspa ban pila bodong keingan songo first things first pe yela dia kan nado kle hadok kejat top ngi bro khai mit pidan kiti nei to pe kiti jong pi nei bun sing asik kran ikna o pha pe chwe kiti jong pi pila la landat dai kiti la jong dei nam dei nak khmat kalong kum tu kilo kum tu pe kum tu pindah kia kan sana wi ka step kami da ko ka kti long kum no ka pher ka kti jong pi mut pila kan dit am kti la jong te pila tep am dai kti la jong pe tang ka kti jong pi ka long ba phla hadu ka ta basnau blai empat la ban replicate nei ban sna da ka wi pat blong kti jong pi ki don ke po kti jong pi yang ni don ki sien don ki thiet dan ki nerves dan ka skin dai hadu kata ba phla ba ni kti to pen khi to ra si jrong ra kena baro ni kena samla pen khi pe phla nai pi tho jing tho pi tho da ke ai da ka kti ki bom non kti bo pli don ba tho da ka kjat run dai bo phla do ta pe chwa tang ni ka tham pi tem ka tham ka kti kme pe ka ne tar pen khi ra kena ba phla pha ka ne dam dang kni kti kme phila hi kna sindang man phong shet persyang se phila bersyut beniat ndai kata ka de ka daw ba phila ban ai ngoi u blai phimut ban tho jing tho phila kti kme phiong chesh ka kti jonga chu ka kti ka ong to phim don kam shu kan mi no long no ndai ba phla ki don ki nerves phi bat ha po ketli kan ngum tunjung pi bal akum bat ketli la ni ukhiu bu sheding shed ba khlut ba trakti long kum no mar san bat pi dan san minute ne pi plat na wud
Kum nu fitip ban pelat. Nambah nang tu ke pak message jam. Pak kubur sibo brain jang pi. Pak de kidak barit ne bahe. Bahe ba tho kum nu klut KHLUED. Ndai tang kata syuang tang klut pi syuang mu. Okey. Ndai em kong pelat PYLLIT de kidak bahe nai. Pelat em. Instant ne hadian 1 minute ne. Kepak kubur speed bandai. Mas ketat. Sibuk kasuki bapak kubur. Kaya jai. Hadian 1 minute klut pelat. Ketim long syuk. Laat lot gikti. Ndai pe pirki mentah ro kum no pitip ban reki. Ngakren menganang ni kami ni ka sound dai ni dikasih dengan sutu em. Ka make sense em kini ka sound bangakren. Kalet ci Syaka skor, apa skoran ke Dion ki eardrums kini ki sound waves ki wan ngam deh kena sen semua ngai sudah terkena art semua. Ki wan ki sound waves sam ni nang tu ki convert kalet cek Syaka brain ka sub sam reki ka orang reki saki. Mudur si jing perla. Ka pak mentah em. Kam register syuk ka register dan apa syayin. Reki. Ibu dia kenduk pi surok la tiang nai namur la don jing dunan nai mudur si nai mo fidang cena centrang syukur dang saprek kum dai tlam dang ni piyam pi ong kum no kapak kubur bapang em yam piyam nai pelah tu kata pi kani ke khot met jongi nak ada don kamat aingu u blai ni kamet kani ke khamat jongi ba phla do ta ki reflect ni ki lights nai mo ki reflect kawan hapo ka brain jongi ngi sei palat ban ke TV palat ban ki kamera bolong ultra HD khamat jongi ke long kumta dai ka khmut ni sma mudur pise kumnu pisma ubi kawan pis ngau tu pisma pisla ban differentiate ka sma ka basma ubi ne ka basma utung ne dai phla do ka ta ka sintur ka jong pi bam basat bathiang bajo dai mo pila ban yu dum dan ties bat selang kumnum dan jingmut ban syat jing syat babang pi ai tang jur sudaru biang ba syat klum lu syat tham yuru pi bam ba tab ba chapo dai phla do ka ta nang tangi beli exams ke brain ki kena beli exams pila ju perkat ni maju perkat dia kan ni ban ai pi ai ngo kan yu blai mo songo yu blai ka khmut jang pi kum ka khmut jang pi num dan po partai pilik pet ka khmut jang pi bor oi partai pilik check nei kan no billion kem dan ngaju aso kena rong chis ka khmut jang abasen dem pi ong mju dei mon ta di ban ai ngo yu blai ledam dan ka khmut kai ban ja dei ki khmat jang pi ki kti jang pi Klong senam jang pi berkat utiet. Sibu ini caman mo jongi kan usin latiet naduk barang kha pilap kalkulit la se mo. Sibu ila don sibu arpos nam mo sibu. Asukhan nai. To sibu arpos nam. Lalu tiet nyau po sien la ne tong jongi sibu mo. Sibu nyau po sien 1 minute. Nyau po nam into arpos nyopos nam dei nyopos sin into arpos nam nak anolak la tiet tuk situk ukram that sibu ni krong snam on ni ngla that ngan chong that chwa pe long kom no la ya dei mo ting ai ngoi ublei kata kan bar khot ki khot bet jongi bo phla sudah hadu ka kpo mudur pi ka bam kumlu ka tei ka bam hang tu nei mo pila bet ngaju perkhat e kan ni ro teng teng su samar khien nei pe ki khna baret ki he nei ki he haju ka poram ka he dot ki bam ka jing bam ka te ka he dot same time kum dik ba he so ka kti siliang yo ani ni khnal asam snem la itho na kti la he siliang spok snem la he so kti khat sam snem he ka jat khamlong ta kalong proportionate nei he la haju ka por na ka daw ngin se kandu hadin san snem ani la jrong mo ndai bo phla do ta ta ai ngo ka nyu blai ya ka met jang pi mo le si dam to ji pot ju ai ngo ju kan ma ban ai ngo yu blai ai ngo na yu blai kan try ai ngo e ne ka met ka ba me ai nga ka ba bishna ka pola nang ya nei tang sipangan kran pi oi pi de ai ngo yu blai nam ta ka ta mo
nam ta kamet jongi fina study kamet dai ka ni ka jing phla study ka ni ka ai ya kini ki swing benen ngi sa ka ai ka earth am perthai ka don ha ka ai solar system ka he ka nu ko ong la jan lai spa billion kilometers nei mo ngi shong ka ai ka solar system ngi shong ka ai ka galaxy mot ka collection jong kono bolong gravity mo hang to don dot ki Mars don dot ki planets ki met beng baro ngi shong ka ai galaxy you tong Fibili school Milky Way am dai hapo Milky Way tangki stars ustar jongi di wei bahjan do jongi di kasngi di ustar ki ong hapo galaxy jongi bengi shong ngi ka ai kani ka Milky Way am kadon kumpasi spa do sau spa billion ki stars tangki stars si spa do sau spa kata bo estimate mo mlaban tip ladang ibo tang si spa billion tangki stars saki planet saki moons jik su khap nya mo kata ndai kadu kata ka jing yar hadu kata mudur phi ban travel ya kani ka solar ya kani ka Milky Way jongi na bakut kan simpur kan lux light years mo be travel at the speed of sound một shi second piece travel kumbar lai lak kilometer kan simpur phi de ki lak senam ani kan no jing he dai tang ka we ka galaxy mo ka Milky Way jongi for example kadon kumba shi spa billion stars mai pot kanya ki planets nang pot kanya ki moons nang ta pade sakawai ka galaxy bahajan du jong perthai jongi de jong ka galaxy Milky Way di Andromeda mo lada travel nang ni na galaxy jongi ni po Milky Way jongi na po perthai siapa Andromeda kan simpur kumba arlak light years ai ti hapo universe kadon kan nutli ki galaxy ki om kumba arspa billion galaxies perkhat ni khli ni persamaan perkhat ni suman perthai kata ka jing he kata ka universe jongi perthai jongi batang wi dot rumdan ni im hangta filam mudur kawai ka galaxy kadon shbu langi ong sispa billion ki stars kanutli galaxy kumba arspa billion galaxy kanutli ki stars ki moon sang ta kanula poi trillion su ni syong hangtai earth baret bhai dot watang i dot rule same register mo ublei jongi de udon outside time but outside space kan ni voice ko shna di ma u i yang ngi sa hang the mo u phai khon jong u ban jap ki pop jongi ngi pet dei na kadang isla bon ong jing roi sin drus pan rupo akan no kraw mi long oblei ni don kadaw ban ai ngo ublei kan mo pet ki jing thong jing tap se jing thong jing tap pet am deng ngi lai i man ka sngi bolong order ngi la sngo ba kala dei ban long kum tu ndi de perkhat ha ka ba phla kan ngut jing phi baju tip baju i phang shi eng pathau kan nu ba tip shi eng pathau bul khna pa sor kan tip shun nei to shi eng pathau di berit ne bahe kan ni shi eng pathau berit kan no kat tu tang ni tersem nei mo dei to dalayo shi eng pathau phi mot ban thung phi that sngi shwa khniat nei bun tor khong philit thung yo i khndo i bakham biang da biang i khndo i jing sngem biang i jing sa longkom no mudur phi jing smart hadu ka tu kata basna ublei sieng ngin ong tang sieng pathau mo ule kom no latip tu mi hiem sedang mi em sedang kejit nang tu jadi basna ublei tingin ong wow mo jadi robot hari mudur basna ublei sedang mi sedang sim sedang kejit ai sedang kejit jing bam nang tu sedang ban mi sabar pathau lungkat tangkat tu ni upur ne pur em kan ayo Allah da bah kan tuli pur shutu mi ki ai mi sla mi sentiu tang noi ti wi sieng moder phi mi sieng mi dai tu sieng mi ki ai la sedang man pu sentiu mi sak pathau tang tu wi pathau mi kan tuli la da bah le tang shpau ar pau tuli pathau dang mi mo kata ka jing phla kata di bele ublei ka bam ka magi bam pe watang khan bat se phila pan khoi ba ka yin jong phi phlau lai tenat mo cuba portlang phila pan khoi ba ngasi mudur kum no mi hanur kom mi tang shu sedang ban slap khendiat are tang si singar si phim dei sedang mi khambat
jing smart hadu kata-kata nei tika bam kadi boleh ai hadu kan no jing pelado ta kisok kamu kitip ban mi nei in season kat kum ka ayom boleh ban mi kamu kitip hadu kata ke jing rock smart kata ri basna boleh teng la isu i ngimlong in o shu mo nak ngom ba ka dai ban mi kamta nei pot sentiu hadu kata ke jing pela ke boleh tinggi don kamarai ngo ke boleh kita bat ka bakam kong san kadi ke jing ke jong boleh kan man ai ngo boleh ke jing ni ong jing teng ni long confuse le ngar musya dang ong jing ke jing bekum no pya yo sko jing ruai ro sko jing mo ne yo so ro pyong nga ya ka mobile pyong nga ne jing ruai per thai pyo song nga sa pang pangam chu ne kan do po hajar kan lak kan million ke jing ruai love song mo tiga jing yu ba dengan mi kran pang jing jong blai hapo agree ki ong dan sau jat ke jing bangin so thu ke jing jong blai ke jing benongkong ke agree ki ong star je ba tang jong la jong siap tang jong la jong kan ai nuk sai pi chu pirik so piri miao ni miao la jong so la jong bandai yuk so la jing thiet pedigree pensum tang shu sendia la dalam doktor wah ndai wan so jing kibriu shim du mau ka wang nei nem kan miao la jong ai kan dot ayu wan miao jing kibriu kan jat ka jing yu kata di star je ba tang jong la jong kan sang kadon ka boundary tang kat tu wat kinong penyap beriu bersyirkai pok perthairu yiki khun la jong ani ke de thot men sim hor mo kasih istana ne hor ba yiki beriu ki bai pat penyap bai email la jong ni ye je lok la jong ba men para ye yiki bai penyap bai ben jing snow sturji de ke jing boleh kam de kam kata ke jing ba are filio man bai ye perlok so am jing ye perlok mo si dos bang mo pi syam am pilai pok skul jong pilai sim nongkong pilai pok skul san phomut handai ha ba khadu kin dan tang small group chibu saw san got pi pa pi ong kum ne mo le chne le chatai le lang ke bro khoi ndai kan ne pada kan limit pi si syam ne man sha pi ong ni ngi ba chi perlok handai ha ba khadu pi me chu nomor balai la cross itu limit mo dan kepol ale palat kata ji kan limit kan ha ba khadu pi dan chuพิมพ์ได้ชั่วแต่จริงก็จริงเบลกำลังกุมตาก็จริงบรรลัยได้เอรอสก็นี่แต่คำบอกไบเบิลคำดอนฮีกันเนี่ยมั้งก็จริงชิปังกันได้จริงมั้งก็ได้กี่องก็ได้จริงนี่ก็ได้จริงกว่าบรายได้ก็จริงจงเบลไปได้ก็ได้ฟิลิโอกันฟิลิโอก็ได้จริงบุ้มดอนปวดพี่ลองกุมนุ่งอย่างนี้กุมบอลลองอุเคนคอร์ดอร์อย่างนี้บุ้มดอนดอร์เอรูเอ็มมั้งบุ้มดอนดอร์บุ้มดอน value อะไรอุเบลอย่างนี้ลองกุมngapa ma pispu ngishim le chim na po surok itu mauria fitem na mauria basna yeng pishim tu wai mauria dan dor pishim tu mauria pi oh my precious mo kum tu po film Lord of the Rings mo my precious su ken kodor pi le po dukan pi ong pi jingkit pi ada mauria ki ken kodor gi brio shongdor sinaya rum dan ba ai nai sanaya kena mentah kita bersyukur dari sanaya ni, podrengi masyarakat sanaya ni layu bentit alumuri kan diat kan, podan alumuri tang pan tu kan, bosbo sanaya layu, ibu mit sat sanaya, tenriu, sibu mentah fikan koridor yang mau ria fibu apa pelajang pi podesh pi shoot pi bu beri apa pi orang labit, ni, timudur ublay kat kadi kejing crowd jamu, ukan koridor yang apa dia pi. Bum don dor iruem. Pejala di si pi don dor hi. Don dor kat kani jing crowd jong blay, kat kani jing kabor jong ke jing crowd jong Handai u iet yang apa pi. Hadu kat no pa yu kon jong Jesus Christ. Man sya halau ding fna. Ban kit ki pop jong i barok hai. Mo kapop ni, kam dei ka basuk ha. Mdei ka basting. Kapop kamut kanu ka bile persya kamon ka jong blay. Mo syabara kamon ka jong blay. Sisi mengilah pop ngap kit klik. Setelah baktian kasih ni kit klik ya klik la jong tahap kit hiam. Pimla man ong pen kit lem se. Tahap kit klik. Pimla ban ong sibu ngabat ilok jong ngale pop mangangam la ban kit klik ya ka pop jong i. Ma i imla ban kit ngap kit la de marway. Ada ka bainong jong ka pop sim la le pop ni ngila jingai na ublay. Ngap ban siu ya ka dor. Ngimla ban siu. Mo. Dai
Handai habang ya soi gospel ko no ba Jisu it pelat yang apa dia pi upai ukon jong Jesus Christ ni usah lo kading pana dai ukot da jing it yang apa dia pi ki pop jong i bar khoi la long kan nuru ni le khamat jong bleng i pan ma kroi ban ma pro ki pop jong i bar khoi mdei tang ban ma ban klet mdei tang ban klet ban penkesan mut kum ubum shem la le pop ai ru em na bala kit lu Jisu Cuma anu kesabeng iba caman mau soi ai mau nam dam mau. Sibu ini iba caman di nong tu bersir kai iba. Nong tu kali kan, sibu nong tu kali. Bersir kai. Ladep tu kendai spa, kendai teli kali ladep tu. Hak bersih hajar syakem. Dalam syakem rah nong bisar, sibu i pastor mau anu kesadi nong bisar. Lalu kemat jom nong bisar, lek kemno kat kum ka pop mut sya set khat san snam chuang mo chuang sa khat san snam mo kat kum ka pop la le ka kam la le tan dei sibu ngawan manga hakamat jong nong bishar katu ka ban hap set jil ma ingan set ngan voluntary ngan wan manga la kan dit don hi bala ban ngai dei hap khadu ngakit manga ngashong jil manga ilaj free ma i dami nang tu la song bala kham he se shin chi kham jrong nomor bele la free te tu Jisu le kam ta kan mdi ta uma bi pop open mdi tang bo klet open kesan mdi tang open kesan wa ka jing long hok ka jong blai hangi righteousness ka jong blai ka don hangi habo blai pe yangi i ka righteousness ka jong blai ban mdi tang kat ta ule kam no wa ngi ru ka grace ka jing ai ka jong blai mo ga grace dan two parts mo syaban penkut no kawai ka di unmerited favor ngim dei ban yo bleu ai ngi ka ba ar pade enabling power ka jong blei bangin im ga jing im bai dei ka mon jong blei man ka sngi mo pi su thu bale school grace marks pass mark dei lai pho pi tho yo tang 25 la khen biang lai kai isn ai pi 25 la ban ai hab khadu ai plus 5 T5 di bum dei ban yo dei unmerited favor tu blei ru ngau khi ngim don favor khama jong blei ngim la ban le na la di lung ba jong Jesus Christ kan ti kan ne kan katau ka ba krau e ben ai ngo yu blei rei ba phin ai ngo yu blei ban song ngo yu blei pade chipang kan ne ka jing e ka jong blei phi ban priang ne ka jing e ka jong blei kan phim dei ban kan tai mo don priang yu Jesus Christ le si dam ta jing i bum pat priang yu Jesus Christ ka don nut priang no yu Jesus Christ ka don nut jong phi kan khot yu pan ma bi ki pop baro để xem nghi bla kham song thôi bla he ki kon samna phimpat priang Jesus Christ hadu kan ni Jesus Christ la it mo upai kon ju ban ma bi pop bar khot pan map na no ble kan ki pop baro pan map khot Jesus Christ ka don no pi kom nong pen im pan nong sil spa par phile kom ta phila ban ai ngo ban songo yu ble kan phila ban roi ka man jing roi sheman sim ong lang adon shipho haja jing im ban yaro ngam songo biang mangan penlut baro yu nomor ka kemen skim jong pi but habang ile kom ta ni sala ban pentrikam ya kan iktin jong blai kan mau haki ai baro tu phin ai ka jing ai ngo kum no ai ka jing ai ngo la khimpat priang Jesus Christ ngin don tang jing thrum ngin don tang jing songsi ngin don tang jing bom tip yu blai te ngim la ban ai ka jing songo yu blai ti habang ila le ka ta la priang Jesus Christ ni sala ban ai ngo yu blai kan mo haki ai baro whatever circumstances kamut tangak bakamen kamut hakapor besuk hakapor ke jing jenjar hapor ke jing hapor ke jing stom hapor ke jing du jing kerman ni ngok bedu jing kerman ni pa Jesus Christ ni kan mau bang nong ki khon ke jong blai wat blai ai ka bor ngi pan ai ngo yu blai ti shoban pen kut no kapor kelaya shoban pen kut ngashkwa pen kentu yang ngiru ki kemi ki kapa mo ngashkwa pen kentu da ka ba ie je pi mano ban sandur ya ke jing im jong ki khon jong pi mo manu ban sandur hatu di ka college hatu di ka school hatu di social media kaban hikai ki khun jong pi mo ya ka values ya ka character ban shape ya ka character jong ki ban shape ya ka values ko jong ki dei ma pi kan ki kemi ki pa kum nu phin le ka ta ban hikai ki khun jong pi ha kalenti bagi di ban ya ti kanam kan ria war apartment kalenti bakum nu bagi di ban ya kalenti jong jing shisha kalenti ka jong blai kan tengah kentu ye pi ban hikai
Mo manikai bun tay jungi basungsi ba kami kepa ki badai hapok ke yen ke jong bahak pok ke balang ngim ju hikai ki khon ni smudur ba bikila ayo jing kai po ji sengkena po Sunday school dai na yeng phim ju hikai ti ngakentu ye je pi kan hikai ki khon jong pi mdi tang bon chupuli ni tin jong le hikai la phim yo ban hikai man kas ngi ru le sia bakut tayo shong kum ba pi sim kelas ki hikai ki nadu bagi dang red hikai hikai ke jing ie ke jong play hikai ke jing ai ke jong play hikai ke jing bha ke jong play hikai na ke tin jong play dan kham he ki khun le kum ke bible study ki khun jong pi pen kre bha hikai ki khun jong pi por badang im ipa jong ale i sna sna na ka blackboard ipa sna ka blackboard ha yeng pen syong yang i man hikai pat kata ka tin jong play ka ngam ha do jong i pen ya pen pediang yu jesus christ na do na khna mo berkini ke sini kai ke penek yang ihado ni kesi bomenta tin kan tu ye pi kemi ke pahi kai ki kun jong pi hapo Sunday school jongi ki don ki kemi ke pahi ong ani ngi ting mla ki kun jongi ngi IT do tapi baro Sunday school ngi ong em kom de kata ngi kai re ke benta jong pi ru pi don kam ni kai kun jong pi hikai mo hikai kun jong pi na do bedang red sisim ba pi kai kan ne ke ji em ko jong ki kai mo ngashkun tu ia je pi shwa bangan syong banam ta jongi baro kham tam khna samla bangi belang baru puli ka ketien jong bleken mo pili badang biang karta da pila ban puli lendat encourage pi ban puli lendat puli si dekat sisni mentas ni puli si dekat la syai persyang man recall ke ba pila puli mentas ni puli sak dekat baar kum ta terten nong kong pit su e ha ba khadu pin suk ha kan ne sa ka da no jong pi kan mo kum khna samla pi kwa ban im ke jim ban subhai ublei puli ketien jong play pila pun puli ngaci anuk sai Facebook gospel yones kana arpwait lig lenong mo na pi puli lai lig lenong bud sin news ni steo pila dap nai hun dang kata puli second round puli third round fourth round fifth round nai pot le chwai puli hadu sun round real round new round hadu kan dong do lang stam da pimla pun puli lendat ru puli lai lenong pun puli sisni steo pun pendap hak si benai mud sau round pila lam pendap pila kan mau lendat lu dek tien jong blai ke ibadan pada ka puat buban ke jing pensoi pila ban yang scam kan mo pim skoi kena samna pila che kelas ibu khoj pisa marwai mkana nam ta jisu le yu pisu komen ban kan mo pi duai pan nam ta jigi wai kan kata ngasim nam experience nga mo poli school bun ki perlo junga ke bedi kiat ke bedi kenja mo bedi secret di birili tenai ongshu buat di kiat kelas 7 kelas 8 lah di kiat di kenja dari kelas 10 sedang men eksperimen sakit drugs di bun sisi Friday si ong kaya nga sa dua lem li kan mau lem li stu am mocking li si ong dua lem ngami si ki nga dua syan ta jongki dari kelas 11 ubay le si rabat bitor kiat ni po jacket sne mo yo scholarship menjutiet kot tiet da jacket sne rabat bitor kiat di kan no hikai dan hikai ni di bitor kiat tandai si dua nam tajin perlok dan perlok jangan bos trim ban mare you sports state player bukan de shwaban mare lali di kenja shwashadin stadium dua ibe nam tajin ki ngami si ki ke ba jungi betrim ban le sports ngicile kai lang berki le football le you dengan ji dua nam tajin ki mustnat preta bedi kiat kamta mentala li pasta voi perlok bede kam kai pha hawi ka singa ya hanong thamai ya sko bodon bayalap marwai bayang ha po surok tu harut surok barak bat ka mikrofon kumne bat ka speaker mo bayalap wa de man ta perlok balik kam kai pha man ta la dialap ngasy ai ngo yu play kum ji kenduk syul aslam de la long nong yalap wai pade le di man pisa na po dukan syakem pulit syabat slet kum tu am ndai ta pade man ta la de nong yalap fi kila ban ben ye pi ndai pi ai ne kan la don ketien jong play le yu pi duai pemban pi sen pi don ka compassion nam ta jong ki mo yai ne kan kum ki kun jong play ndi ba pi yai ne nam ka man priang yu jesus christ man puli na ketien jong play bar ka kamera mengi kemi kpa pade hikai ye ki khon ki jongi lamba ketien jong play tingi skem prap ngai be ye play yo pan kerku yangi ai bengin nong ki basongo para bor ka jing mujungi whatever circumstances ngin ai ngo yo play namar play long in control ya kejing jongi tang tangis ngo bolong out of control kejing jongi kejing kenduk jongi jing pang jing stom kini kita reg blay long control ti syabangan syong ngasukwa ro ipi ban kan malam kejing doi nam ta imei jonga
Ti ime jonga mentai don apa hospital don apa ICU. Ti ki men jonga para jonga ki dang don hop ki api yang tu tengah penengah ban wan no shene ti kan mau lembo beli yo ban kerku. Ho ila kham improve ti ni ai ngoi ublei kata. Tengah don ru kowi kata ban ai ngoi ublei nomor dang arta yo tam ngadang dep surgery. Kadang perkhatim ngalak nam lak ban wan hang ni rei ublei don kat. Ka surgery ru kaya bet ketien jong ublei ru mayo ban samat pi ni ka jan biat ka banta. Ti praw ngai be je nadu pi ki hab baret long ban ai ngo. Bat shaban yo ngaklet ya pi ki khon hab ki baret ru. Kan ngut te pi baju ai ngo i ublei nam ta i mei bat i pa jong pi. Ne pila take for granted bakin ai bam ba ya pi kan pen biang be ka bam kan di dei pila ju ong dem ki thank you. Ne pila ju ong nem pa ngai je pi. Mei ngai je pi. Mo Mei I love you ban grup i mei grup i pa kadang non kalat grup ki. Don pe jonga ngam don chu i pa ngala miss i. Ngam la chu dong thank you i. Hoi tu ko po dong em dang la. Pi bi dang don i mei pa. Ai ngo i ublei nam ta i mei pa jong pi ru. Mo i ublei kor khu ublei don kat bat pi ya ka balang jong pi hang ne hapo kenton masar mo ai khu ublei sungu sibu ni gede besdang ya jisen kena na jisen kena pio eka balang bala de si dangi yo eka testimony jong ki ngan yu i eka testimony baki yang stand in faith ka commitment bat ka sacrifice ka jong ki mo ka jinget ka jong ki ni ginong yalam ma besdang ka commitment ka jong ki ka baki ai bat ka sacrifice ka jong ki baki ai nam ta jisen kena ka penlong hadu kan ne ban yo ban stang ka balang ni sungu nam ta jong ki ro yo ublei ti ublei yo ban kor khu nam ta ka buram jong amen. Keblesi bona ba na ke benta ki kentin ke bakordor. Ke ba pili on pen sngop teng jongi. Kira long sa gajing kor khu na ke benta jongi. To turai na kor khu ye pi no elam ye pi. Pada orang kat lembat pi haga jing sekri ke kam ke jong play para yang ke sem ke jong pi unang ya orang kat kam tamek na kam ta image jong pi dengan citom ni op kan mau lang ke jing duai uturan ni op ni snake kat bokom kamon ke jing snake jong bon pen kia ai bot ni op plat ni ke jing citom baro ki badon na kamet jong i tinggal poesi ke benta ka ba ngini op ban yo snoi ke jing pentip sui ai dengan semua ban khot ni ke por ya i secretary jong ka balang adon kan uru jibentep bare ni kata nagaleng jong i secretary jong ka jing seng kena ban ai ke jibentep bar ke jing ai ko play ni ke por ke bamenta tikat bag e secretary skedang ai ke jibentep semua ban khot ke prasam la ken semua ban ra ya ke tukas dan ke badan habar naga benta ban khang ni ke jubiling ni ban pen poin ni apo sakamat kana mai ni ban lihat lagi bentang keberan kam hadin beradab ketika jing aja bentep. Di baju sepela mengi jeseng i Reverend Dr. B nong plu belong i pastor in charge jongi i ba Gordon kaduit belayo ban keren kenika jan miet ki parau ngai baro ai ku blei pi keteng betiang tam jong trai Jesu dengan ai syuk sing petip nama la pentip meneh baru hisingi Shu ai tanggi jing ai kublai agani ka jeseng bakadu jangan ni ka closing jangan ni ka silver jubilee jangan jeseng kena aso ban ai kublai ningkong ka jeseng kena bat ka ki komiti jangan jeseng kena bala yo ban peniat baik jangan ni ka jeseng lalu pas sedang hadu ka bakut mentah ai kublai kam tam nam ta ki nongkit kam jangan jeseng kena ki ba nadu ka basdang jangan jeseng kena hadu mentah dikirang don ki nongket kamu jeseng kena ki barim ru ki belayo penwan mena mesingi step bat janmiet bat ru hadu mentah janmiet ki barim ki belad yai pentelun ni ka kam hang ni hampo mulai ketemu sang so ban ai ku blai yaki ki jing don dekat ke jong phi bat nam ta ki ai ba phila ai phila nam ta phila ai nam ta ke jong ke jeseng kena hang ni so ban ai ku blai yapi ti tang kini ki jing ai ku blai soban ai kublei shibun nam ta jongpi kamtam gitu ki balawan mengi sngo ki bawan ki wei ki balang bat ki bam deina ka balang ka jongi soban ai kublei firu pi don lang rengkat bangi hadu ka ni ka jan miet we are thankful for our guests who are also with us here tonight we are grateful that you are here we pray that God will bless you too tangini nam ta ku prom blei amen sai sien
pedang sumpai pi baro teng tiang tam ko jong Jesus Christ ngosi deh kalakut kani ka silver jubilee ngin sio rakhe biang kani hadin arpusan snem tate wat mangarung ala he karta la san phutam ni kata te kini ki khna ki bandon hang ni menta kini kit kata kam ngit scam kata wat kani ngit scam ka long ka jin kurku yangi baro aku apan ai kublai bon ki bala shim benta bala penlong ka bajob kani ka sngi aku apan ai kublai shwai ki nong shim benta kani ka janmit nadu iba George Kennedy Roy iba la yalam ni kani ka jiseng wat la kam de ka program jong i henry ila yalam ila kloy ban shim ka benta kumju aku apan ai kublai i nong polis dang i ayam sara maulong aku apan ai kublai ru i nong duai i Sansha Nazia Saukme aku apan ai kublai kini ki jingrai ki bangila yo kerpang ru ana i Dr. Donbok Linser but family menjuru na i Jonathan dan Tiang but ki Henman jongi te ngaku apan ai kublai ru yo i LP mo bala kloy bali balong berslur manrai kumju i paji i mejeng i boleh ikut kui pi kumju aku apan ai kublai ki long keme ki long kpa ki rangba ki balayar aksin baning kong kum ong ba George la roi lang marabor ni si la ka jong ki roi Henry mentapat ngi yo i bi ki roi lang bat ka de ni ka sngi jong ka jing closing jong ka silver jubilee meng yo ban yo i kata te boleh nang kut kui pi kumju aku apan ai kublai i ba bat scam lang sedi rumo i bala long i we na ki nong pentelun jong ka kani ka jiseng kena hakaton masar boleh nang kui pi ba ki yang kesem ka jong pi kumju aku apan ai kublai i nong keren rumo ba Gordon kadut but aku apan ai kublai i da ka ba ai ka kawi ka momentu ni teng subhakat i pastor in charge mo ban subhapan ai ya kani ka jing ai Di sakendiat ki jing ai kublai aku apan ai kublai ru ya ka music team awal lang adon music team henry aku apan ai kublai ngadon music team henry ngai i ya ka jing tristom jiki niki kanarit ba ki nong yalam jong ka music team haki janmit ke practice ke tristom ke pen kre ki long dedicated wat ladon ki por la kamit ru henry ki ai tristom kublai shibun music team kumjuk kinong temru ko apan ai kublai ya ka organizing committee jong ka silver jubilee kani ka ka committee bangis ngisna khnang kerpang tang na benta kani ka silver jubilee te ki members ki EC members jong ka jiseng khna ringkat lang kini ki bam deha ka jiseng khna i Dr. Emrani Dr. Donbok Linser iba nang san kuparswer balikong iban kentiu hakrang no kini sangut kidei kibal airap ban pentelun ya kani ka silver jubilee bakalong kumakalong tinga ko apan ai kublai ru ya ka jiseng kentei bakloi ban yarap habon ki benta lara ka de ka decoration balapen internet hadokan ni ko apan ai kublai ya kiru kumju bakila ya kloi ban ya song ya ki jamane ban ai ki ki para bangit barok ki badan boleh nang kurkui ka jiseng kentei kumju orang kabanai kublai ka jiseng samlaru kabala yarap shibun kiliang lada kadai ka traffic lada ka parking lada kadai hakajing lum ye kijikan show lada kadai ha bun kiliang ka jiseng samla kala yarap shibun yangi jiseng kena kumju kabanai ka balang ru ai kublai ka balang ru la yarap habun ki benta hamtami kirang baru ki bala kloi ban shet ya ka jingbam ila ong mai pastor mana yong pi kelipi sia thiet ne pi shat mo ngong sia shat kirang ba ki betrim sudah baro kirang ba samla ki nang mahaban shat te kublai shibun mo yaki kumjong iba tanbor iba tobat ki wede ki bardan lakit kya ki balat tristom haman na ki por ki kloi ban
ai ke por ke jongki nementa kajiseng nementa ke buram ju blei kumju aku aban ai ku blei ke sound committee ru pala pen biang ke sound kumju ru baro ki benong pen biang ke sound it's kem ka long ka basutanat ke sound kala yang i kinong tem isu thu bha ka biang bha na rong sedong pi nge bas ngap ngatrai ngit kem ka long sha ka jing ku te ku blei shibun ni baro aku aban ai ku blei ru ikinong irap pen khu bat betrikam haying mane Marting tengi si iklat ikine ki benta ki berit henrei ki bun ki nong trikam ki basat ki bapen khut kani ka yeng mani ngarangkan mau ngarang wan menen kam long kam khut hadok ande hari menta la khut la itanat te ki lai trishtam la da ki de ki rangba ni ki long kemil ki samla ki kena borok ki lai ai ka por ka jongki ka jing trishtam ka jongki aku apan ai ku bleiru ya i principal jongka Shillong Polytechnic ribala ai ya ketika jaka parking te kitu kinong rai kerpang mene kum nanong kuar ba namat siar kla yo man set kali set ke bus hangte kala kelut ya boro te aku beli principal bila ai ya ketika jaka kumjo aku aban aku beli inong shondur mo i ba amplify so kume ba penbet ikini ki photography boro ba itsa sit shondur ki ba itana ki don akan mau lasir ki dur ki ba itanat ki ba yo ki ba shy ba ki ba long very well edited and ki foto si ba bas pa te boleh ngakut kui pi ba kinong ki ba yarap ru kumya i ba Eric Boroy i ba nangsan we de ki ba shondur te boleh ngakut kui pi kumju aku banai ku boleh i ba Fernando ding do mo i ba la bet ya ke videography if you watch YouTube channel YouTube kadon ka video ba shim stem ka por ko opening mo te la ring video me i la pin bet la record ka audio ru kana makan long ka sutanat maka gadi sya ka jengkurku yo i tengah try kan niru try pen bu ba YouTube deh ta standard kata ngin sa jekin mau sa deh adon ha internet la sa jekin mau sa ko ban ai ku boleh kerpang ru ya i ba nangsan ku par swear mo ka to ka jin right team ba bing rwai ila tau ma i mo la tau na do mention snam ngai pen kre la pen bha pen men tai la ya la man le kham bha shu it's cam nginang yo shu ka jing tre ka jong pi ka jing uli nang kurkui pi mo ki boro manasan te makat do masuk ko aban itu kani boro ka bangila yo kalong ka jing job kani ka closing na do bastang hi kani ka silver jubilee jongi kade naga jing trish tomru jong ka executive committee jong ka jiseng kena ngatip depi wa nangawan hani kum secretary tipi itayanga henry nga ka jing tre ka di bun ki we ki di members and I ka kerteng jong ki iba George iba kong dapi iba komboy iba Eric iba Donbok kong mi ai kong lawan ikong Asahela ikong Eliana ikong iba Skem iba Galileo kini kide kinong ketkam kibade ki EC members nga bang atri se jangai hawnu sinam ka bon kam ba ke baru dan ki benta hala ada ka meeting la de ba perlong ki programs henry kini ki members ki Aisha kia kloi ban ong ba biang ini perlong meeting si Saturday la ni perlong meeting si Friday te kajing kublai ka ba kerpang kalong shaki members changka EC te ublai nang kerkhu ye pi baro te ladadon mono ki pangaklet ban ai kublai sungpa ma te kajing kublai ka ba kerpang kan kalet chepi te ni kapor aku aban khot ye pastor in charge chungi ban khaliap no ya kani ka silver jubilee jong ka jeseng kena keton masar kamlong ka ba sio tenat ban khaliap no mo nambar ngi kwa ban enjoy ya celebration ke jongi dan rekron ka por ke baro te kamtam ba komata ka singi ke de ha ka singi ka ba pastor ba bang la khabrib khaddu ki khamat ke jongi bat sayo pada ban beli ya ki khamat jongi syah ta ka ri ka ba pernai ka ba la khamel ti te absence nem ngin khaliap no hana ka por dan resibet kad ar beje sting senya pada ngin yo ban sedang ya ka journey bangin pen krepat ya ka absence nem ka ban wan nada isneu blengan imtemen hata ka por nang yo ban wan pli pada nganam yo ka ban wan close
te rehan ko por kene si round mentangin kelus no te dua belum jom nang kerku ya ka jiseng khana ka ministry ka bakrau shibun ya kren bad secretary begini kino kit kam ga ong ba ka ministry pedang khana apeng Sunday school kide bakrau do kata-kata ba phi ban tre tu belum yo ban kerku nam ta jong phi mat ka balang hi bra away tu tang yo ka ban khliap no ya kan ne ka perda ha ka teng bleu pa bleu khon bleu simakoi amen. Ila pois ke benta ke bagini o bani wai no ikani ke jinga sing ke jongi hagani ke por ke benta ai ngo yo blay bala lor kal lembat gi but I could play naga benta jong pilang baro ki prabi tu tura no kerku ndolor kal lembat pi we nang shane ke jingit jong pi baru nang yai kersan bore pi kat ba pi ya lenti wone ksa ya la ka jong ji emban pois ke ta ka thong unlong ding du ushandu unlong mo resort o resort ding ban kersan ban yada ban ai bor ban ai ke jigermen naga benta jong ilang baro ninyo e ka ban ya ruai ke jirwai ka ba lais pa pra yin ruai lang da ka ba yangi ke ni ke jirwai aga ban ni ban pen kut ya ke ni ka jingeseng ke jirwai ka ba lais pa pra ka khoras ka bang lapi e ju trai kongok tin jong u haman lagi tin ki kampen i kumta pian man ka sngi kum ka tin jong u namar ken mau perthei kap kami epi kani kalong ke jing kut jing mot jong ni bat kata ke jing thamu jong ni nang ni shakmat bangin nang ya e ka ban pen kongo ile dia utrai. We will conclude our service this evening by singing hymn number 308 and after we conclude the songs I would request our speaker Pak Gordon to deliver us with the prayer of benediction. Hadi kata ang sumama ke depan, yai nong keren ini ban wan sekamat ban yo ban penuai di kajing sing kajong itu kini ban yang lang baro. La pi in ban bu yu ji su long shi bai ba shu shi sha wa ai ban kren ben ya ger ten ku jong La
Terima kasih sen ke chorus. Tungin dua ilang jing dua try yang siapa kenawai. Ko kepa jingi bab neng long bakoi kerteng jome wan ki ma jome long kamon jome hakan do ku ma neng tu aing im ta jing bam jingi kabahala kesengi sengi tu ma bro ingin kang jingi kumbangi ru ima pe bless ni tu wadi lam ingi shi jing ben choi ndai smani musni na ba jome long ki ma kabor ber kaburam ru rakata amen. Abawa no tu ai berjing ke jong Jesus Christ ke jing ba jong blake pa ke jing slok mesti mukoi ai kini lai hoi blake non kat ba balang ni kan tan masar ke lon kat begitu khoi mandi ba dam be ba song slak perthai na do mentas pom jukut amen.